Hadien ka jingbyrngem ki kai khlaw barim ka jylla Mizoram kaba la tip kum ka Peace Accord MNF Returnees Association PAMRA ïa ki briew ba shong ba sah hapoh kane ka jylla kiba dei na ka jaitbynriew Meitei, ka sorkar Manipur khlem pynslem mynta ka la khoreh ban leit shaw noh wut wut ïa ki jaitbynriew Meitei napoh kane ka jylla namar ki sheptieng thot thot ïoh jia ïa ïa ki na ka jingbyrngem jong kine ki kai khlaw barim ba ki dei ban mih noh na katei ka jylla na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki hi. Kane ka seng kai khlaw barim ka la kren shai ba ka dap da ka jingbitar kaba jur jong ki na ki Mizo hadien ba ki arngut ki kynthei Kuki ki la shah law lyngkhuid bad pynïaid paidbah bad hadien kata ki sa bat tnga jubor ïa ki da ki riewpohjait na kane ka jaitbynriew Meitei. Kaba la jia ha ka 4 tarik u Jymmang 2023. Bad nangta sa ka Mizo Student Union MSU ka la rai ba kin leit ban shim jingkheiñ noh ïa ki jingdon jong ki ha ki jaka pule bapher bapher hapoh ka jylla Mizoram. Katkum na ki khubor la ong ba ka sorkar Manipur ka la pynkhreh ban leit shaw noh ïa kitei ki jaitbynriew Meitei ban wan ïalam noh ïa ki shapoh ka jylla Manipur. Halor kane ka jingshah byrngem ki pulit jong ka Mizoram la pynkhlaiñ bha ban pahara ïa ki Meitei kiba don ha ka nongbah Aizawl kaba kynthup ïa ka VT College, Selesih, Mizoram University, Tanhril, Ripans, Semebang bad ka ZMC Falkawn. Shuh shuh la ïathuh ba hynnin ka sngi Saitjaiñ ki la don 65 ngut ki Meitei kiba la mih noh napoh kane ka jylla Mizoram ban leit phai noh shapoh Manipur namar ka jingsheptieng ïoh jia ïa ïa ki hadien ba kine ki lehnoh barim ki la byrngem pyrshah ïa ki, ong ka khubor. Ki Meitei kiba don 53% ka jingdon briew hapoh kane ka jylla Manipur bad ki shong ki sah ha ki them jong ka Imphal, katba ki trai shnong kiba kynthup ïa ki Naga bad ki Kuki ki don 40% bad kitei ki shong ha ki jaka lum jong ka jylla Manipur.